Department of Political Wing juga H&M buat kawai ka H&M Anti Inflow Operation Cell the sedang suara ka H&M Political Wing ka nagliang juga H&M Political Wing karon kajing karpat red siya ki nong baik jongga jalan kerja berway mensim jongga jing sokya kajing soret bat kajing sokit ram namta kari bat kret beliau ni apil siya ki para nong ba sobha watsim ram lopa suat election yo ka jengdum karwan sinsal ya ka jalla ka jumi wat simram lupa suak election yo ba ka jengdum kan sinsal ha kali ka be ka jumi habang itep ya ka bot ka jumi ngidai ban tep biya ubreu ne ka breu ka badon ka thong bat ka jing yu jangai ka thong bat ka vision ka jongki na banta ka jela kum karoi kapar bat ban sna ya ki ain ki baklan ki ban yada ya ka pateng ka bansuan bat ki de ban pentrai kam hok ya ki skim sorka na banta ki pajba bat ki de ban ai jing khen manla ka financial year hadin bakut ka snam kum bale iba aran ba soyomot hagapo bdalong kum le habasit habasai usam ya ki wapodar yik skim ha madan football pi belai ngong kunta nama ngaikan ni kemenor ngaikan ni yak mentah ngimdai shu ban keno pangidang mikmat ni haban keno yang iki pat balo nama ngai iki pat ba mentah kim so tho ya kador ya ubakumno badar bakumno ban pha siang da bafan ni peba mentah kan ya mentang i ba kam election kan ka kam tamasa ka kam yo kyat ai sisim sislam ka kam yo ja ai sisim sislam bada kam le sobha ka ba sisim sislam ka H&M Political Wing nama kata Islo pada kapor ban pensutu yang pajba pat kane ka statement jongga H&M Political Wing kalau kum sebentar kum ka awareness program na banta ban pensutu siginong slong be jong dak benro ba kane ka kam jit be khmat yang about for an ladai ka MP ha parlimen ladai indobar jongga Meghalaya Legislative Assembly kum jo ladai ha indobar jongga khasi autom sosial kam dai ka tamasa kadai ka kam im kam yap baga kam ba kentang nama langi ki pajba bi langi kenya kane baga dai ka kam sobha sisim sansnem ka kam ya songsit sansnem kamut unong ikmat jungi ru lesai le job ursa penlong kum kam sobha bat kawai kalong bal dangi ni ngin sutu ya kene ka dor jong ke jingjit bi khmat kamu noi khmat la sai inda wa job uhab ban penmi shwa ya ga jinglut ya ka to ke jing ai se kin husnong ka kiat la sibata la ne ka bam la ne ka bai picnic ku te kat ban un penmi ya to ke ba ulut lakot ka sansna undan porno ban snai so don porno ban kren ya ti mat jura jong kari bat ka jak peleo te na martang so man ong sya ki parari ba nimdai ban simram lopa bat nidai ban sutu ya uno ubreu ba no ko breu ko bangin hapan pha siang do ba tuan namar ba kamdol jumut ingin sutnum ingin subabe ndala padat kota malpun ki pajma mo kiong
tai no mat jungi mar su ko dukson yo kendo so ni kendo so seno habang la simbam ba ngila so tenat dia keto ka pisa ba sin san ngila so tenat ko kiat ke ba sin san ban hajaka ba ngin pentre kam hok ya ka bot ka ba kodor ka jungi knang bang ni yo ban dawa ya ka jing jong ka jat benreu bang ni yo ban dawa ya ka jing kudu kam jong kun kriti Utun nikmat mai kam susuno wong ngan kam suno kun jong pi haba pi lepsin pisau sua collection. De nama kata ngidei ban jet ya do khmat ki bulan ka thong bat ka jing ujai. Bat enda kita kino khmat ki bulan ya ka thong jing ujai ki jet. Kidei ban ya sa chapo assembly ban pi biang ya ki yo border ne ka border hat. Nama ka khit pateng kadai butlom kidai benar. Kidai endangi la jet yang taki breu kiba dai sha taki breu kiba don ya kathong. Endaki la job kidai ban yang rang ba ban sna ya ki an ki kanun ban penna pensa ya ke jinglong ke mariang ki klau ki tau ki belong ki spa ba jong ke jat benar. But ngidai ban pha ik no mat thindo bor tho an ki ban kathong Bakide ban penklano ia ka education policy pemerintah. Pli ki school tremon soba, ane kita ki educational institution, penklan ia ka rep karyang. Pli ki ka khana ki jingman toy di benreu khamtam e ka samla ki blanang start bat ki ba khamkam khumjam. Ane kita ki educated unemployed. Bat ngidai ban yo igno elam. Ki ba echisha ya ka jak benreu ki ba suthu isha ya ka dor jong jalame klia baki dei bandawa na ka sensal burmen ban penyo no ila ka jong ke jala ka kerpang nak mental ke benreu kampel ada ka dei ka neutral state kampel ada ka state but ki dei ban yang rang ba har ba ban penklan biang ya ka sensal tenrai dorbar senong, dorbar right, dorbar hima. Bat buramru, ia kejingete ki menbarim, ne kata ka all treaties and agreement between the democracy and the government of India. Ngidai ban yo kum kita kino ya. Kidairu bandawa nak sorkimi ban implement no ya ka ILP, ka badai ka atia ka baklan ban yata ya ka jak benreu na ka jingwan rong ko tlap documentary. But kidai ban yang ba hawa penlong aino ya ka hok long try man try halo ka khandau ka siap daba penrong ha ka riti sensar jong kari India ne kata ka special status kumbolong ha ki wepat ki jela Jammu and Kashmir Mizoram bat Nagaland lamar pi kumbolong banda Hagani ka jat benreu ka jungi har jela jungi namangim don ya ki anji baklan anangim don ya kata ka hok ta lo khanda ko siap da penrung ka riti sensar jong India ngathrai pikin mau ko minong snong haus nam ajar khat sau khang ke NGT ye ka jingti doyong ni suang hablengan nama bangim don ye ki anji baklan Pi pek nuksa ha Jammu and Kashmir, pek nuksa ha Nagaland, pek nuksa ha Mizoram, subo. Ada ha phalau jungki gaton ka par ksiar, ada ka par umpniang. Ada ka sarkar Mizoram, ada ka sarkar Nagaland, ada ka sarkar India ka kwa dik ban klong ni banti ia ka par nak per kamla. Namal balai ka don ni ka anya baklan, hal ka ndak siap. Namal penrung ha kriti sensar jong India. Tingi kum gajat benreu ro, ngidon kam ya kinom ikmat. Kiban ya kun ya kena benta ban penek tunsa ya ka khendau siap jong ke jai penreu bat kidai ban pentikena ya uput usam bapura jong penreu berkejala asam kum juru berkaput jong kari Bangladesh wanra igenti singking babiang ki umbam di electricity hospital bat ki wede balai ngawang ba
gideban dawan atau kami ba implement no ELP kumban supan kan mau hagan ke last election ka jingrem jong iba aran ba soy mo ka jingrem jong iba pol ka jingrem jong ba jini muto ka jingrem jong ba PNSM ka dai ka jingrem jong yak pelrio nama ki jukren barbor ya ki isu ba ki taw ba jong yak pelrio ana ngambak la haus nam ar hajar kendala ne ar hajar khatwai la ngambak la dai iba aran ba so soy mo Bawan ra ia ILP hin ba to an haka baba bon kina mi khmat kim pat post new henry to por on don kersan te henry hadin ter hadu air kendai ka korman kelap namar kadon ke jingeki naki jogjak menreu naki husang ulang papel per house of kadlai kadon ro ke jing pas ya garis resolution house nam ar hajar kendai lang pagala te kane kejingkan ibadan lawan ar umdon kersan rai kalong tik bakersan nama ikwan ra iya kane ga anya ino bakto anya de kadwai kat kendai la pas irusan hari ino bak to anya kan mau dalam bakla umdon bakto wai ru bakersan tikum ke benreu yakni jak no yang gidon kam bakin don hing do bakto anya na banta bakin yakun bakin yaksat ya kimat kijura empat ya kitau ba jong kejak peneriau